Mi pajba kikme kikpa ban herthma ya ka wega school kabadan hathane Batlapur Bombay Maharashtra kikme kikpa kilabitar hi lep hadin ba ka wega khana school ba dangre bha dak sausnam karta kala shale kenjelen hau nongtrei jongkane ka school kinong shoksnong pat kikme kikpa kilaya mi pajba pat kilaya raru bat uding ubat teli ba bat ima baha bat kila rung shakani ka school bat penpalut ya ki yet jinkang yet kila penculor bun baha ki jindon jingem jongkani ka school dangshan uwei nong trei jongkani ka school ula jorongkti jorongchat ya arngut ki khna red bapli bat kani ka kam kala pau perthai bat lasat bandi ya unei nong trei kikme kikpa kila kawang pembru ya ki pulet nangta kila ya kawang mauru haba ki pulet ki persyang penpra ya ka jinglum patpa jong kikme kikpa haba ya kran chipang gane ka jinja Chief Minister jong ka Maharashtra Eknath Shinde ula ong ba ula dapha da ka special investigation team ban tokit ya kani ka kam bat at airu da ka jingpan sistem ka bating ya kitu ki badan kti ha kani ka kam kani ka jingja ka wanru tang hadin katu kanisni hadin ka jingja patpor ya ka wei ka doktor ha Kolkata